Ki nongrep kiba la shah ktah haduh katta katta na ka jingwan sar jong ka khlam jingpang COVID-19 ha ka jylla Meghalaya mynta ka kynti kin kham ïoh lad ban pynhiar mynsiem khyndiat namar ba ki bank kiba don ha ka jylla ki la mynjur ban phah siew suki suki ïa ka sut na ka bynta u bnai Lber 2020 haduh u Nailar 2020. Kane ka jingmynjur jong ki bank ka long hadien ba ka tnat agriculture jong ka sorkar jylla mynta ka Siwalang ka la shim khia ban lum ban lang ïa ki na ka bynta ban ïathir ïatai ïa ka jingeh ba ki nongrep ki ïakynduh mawsiang ha kine ki lai bnai ba la dep na ka daw ka jingpynjari ka sorkar ïa ka jingkhang khyrdep ha ka ri baroh kawei. Ha kane ka jingïalang kaba la long ha office jong ka Director of Agriculture Shillong, la ïadon lang ruh u Myntri ka tnat Agriculture u Bah Banteidor Lyngdoh uba la pynïaid ïa kane ka jingïalang. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Bah Banteidor u la ïathuh ba kane ka jingïalang bad ki bank ka la long kaba seisoh namar ba ki la ai ka jingtreilang ban sngap lem ïa ka jingeh kaba ki nongrep ka jylla ki mad. Kane ka jingkhot jong ngi mynta ka sngi na ka liang ka Department of Agriculture, kaba ngi khot ïa kine ki banking kiba don hapoh ka jylla ka jong ngi, da kaba ngi ïoh ban ïakren shibun kiei kiei kiba ki nongrep ki jong ngi ki ïakynduh hadien ka jingwan jong une u khñiang jingpang ba ngi ong COVID-19. Te dei na kata ka daw ngi lum ïa ki bank, ngi khot ïa ki bank mynta ka sngi ka long ba ngin ïakren namar ngi ïohsngew ba ki nongrep jong ngi ki ïakynduh jingeh ban siew ïa ki loan hadien ba kim lah ban die ïa ka mar ka mata ka jong ki hadien ba wan u khñiang jingpang. Kata ka dei kaba ngi ïoh ban ïakren bad ki shibun kiei kiei mynta ka sngi. Nga lut kane. Kaba sngewtynnat ka long ba ma ki ruh ki la shim khia bad kaba ïadei bad kane ka bynta, kane ka 2020 naduh u bnai March haduh u bnai August, ban kut August, mut kin ym charge interest bad kin ym pat siew ruh kam lei lei. Hynrei kiba lah ki lah ban siew. Bad lada dei ruh ba nang ba ai lad ïa ki ba kin siew suki suki ruh, na ka liang ki bank ruh kin consider ïa kane. Kata ka dei ka request na ka liang ka jong ngi bad na ka liang jong ki bank ruh sngewtynnat ba ki don kajuh ka jingmut na ka bynta ban wanrah ïa ka kynja relief mo na ka bynta ki nongrep ki jong ngi kiba shim ïa ka loan KCC, ïakren ba ïa ka loan KCC, Kisan Credit Card. Kato ka loan na ka bynta ki nongrep. Ka PM Kisan kiba ïoh ïa ka loan PM Kisan, kiba ïoh jingïarap lyngba ngan ong ka jingïarap na ka PM Kisan, ki dei ki briew, ki nongrep kiban don la ka jong ka jaka kaban pyni khnang ba kin ïoh ïa katei ka jingïarap. Bad kibym don pat ngi ïoh ban ïakren mynta ka sngi, kiba dei ki tenants mut ki dei kiba shu wai ban rep, te kim ïoh ïa kane. Te kane ngan ïathuh ïa phi ka dei kaba la shim khia da ka sorkar ka jong ngi bad ngi la dep thoh ruh sha ka Government of India ban ai lad lem ïa kine ki nongrep jong ngi kiba ym lah ban pyni mo ba ki dei ka jaka jong ki, hynrei ki rep pat ha ki jaka jong kiwei da kaba ki rep wai ngan ong mo hapoh ka state jong ngi ba bun ki long kumta. Te kum kine ruh kim ïoh. Te na ka liang jong ki bank ruh ngi la ïakren bad ki pynsngew ka dei kajuh ba kan shim khia na ka liang ka government. Bad ka government jong ngi ong ïa phi ngi la dep thoh, ngi la dep ai sha ka Government of India. Bad mynta ngi dang ap ïa kaei kaba ka Government of India kan ai ka rai. Hynrei ïa kane kam dei ba kan kut noh mynta ka sngi hi. Ngan pursue biang ïa kane bad ka Government of India ba kan wanrah ïa ka kynja long ka kan relief mo na ka bynta ki nongrep ki jong ngi ha ka state hi baroh kawei. Ki nongrep kiba la ïoh ïa ka PM Kisan ki don kumba shi lak tam. Te hynrei nga ong ïa phi kibym don pat ha ka data namar balei ba ki khlem ïoh loan napoh sorkar te ngim lah ban ïoh lut ïa kata ka data, ïa ka numbers jong ki baroh. Hynrei kum kita ruh ngan ïathuh ïa phi kiba bun. Te dei na kata ka daw ngi kwah ban ïarap lang ïa ki nongrep. Ngi lum khnang ïa kane ka jingïalang ong ïa phi ban pyrkhat na ka bynta ban weng ïa ka jingeh da kaba ngin ïoh ban ai jingïarap sha ki nongrep, kaban kham bha shuh shuh na ka bynta ka jingthung, na ka bynta ka jingrep ka jong ki.